Uwei u headmaster jongka school Assam la sha kemno haki police namar ka jing penyap chung u ye uwei ubriu naga daw ka jing de bat ka jing ik ka tanga chung u bat une ubriu ubasha penyap latip kerteng kum uraju dhanawal bat lalap ye ka mediap chung u naga wei ka pung ka bahajan jongka shnong bat katkum kadak une ubriu la sha penyap ha u Koneshwar Borgohain kane ka jinjia kalajia hagalai potrik bedai bahnyau arjar arpusau la ong ba wat kanong ba Guwahati ru kala singau kondit threat mar senyo singau ye kane ka jinjia ba u headmaster jongka school ula penyap ya uwei briu bekerteng uraju Dhanawal Naga Shnong Lokhimpur district Assam. Katkum ka report jongki local resident hadin bekila don ka jin ya ka jia majia habreng jungki namar ka jin yedei ka bari lok chung u bat uraju Dhanawal kila maham ya baro arngut bakim dei shu bandang le kum kini ki jait kam ban penjot ye ka yin ka sem jungki wei handrei na kalyang jungki baro arngut kim shimla ngap bat kidang le penban yai kini kam ki basniu kat hadu balap kanuk sip jot ye u hadu ba ulasha penyap ki polis kila pentip syapang kane ka jinja bat menta kidang penlong ye ka investigation na ka benta ka tei ka jinja kublai shibun